Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Ngut ki Dkhot kaseng Khasi Students Union ki bala Shah Kynnoh hak badan ketiban Shoh ki Jylla Laitkynsew ki dalat Jamin no hanin gasngi kini ki Ngut ki Dkhot ki long udo star club bar udami wan bha shulai naga KSU maulong unit bahab hak KSU South Khasi Hills District unit kaying bishar kala ay Jamin no ki Dkhot kaseng hadian bakalap bakam don kunu ka sakhi yaki halor ka jing Shah Kynnoh baki don ketiban Shoh ki Jylla hak shnong Laitkynsew hak joka badang shna ka project shna resort kumta na kalyang kaseng ka ay kuble ki kmi ki pa ki badan ni jing shanya kaseng bat kham tam mi ki Ngut ki khon dap shinrang ki bom randian ne artatien halor ka nongrim kaseng kaseng ka mahamru kinu ki bashim ka bu ban pensngo tho bakla ka nongrim kaseng ka bayeng banyada ka ri ba ka jai benriu hak ki babun ki benta kentang yawai kaseng ka pha ka kurwo ka bashai da ka baong nang yai mat ka jing terha phi ki bapadia khlambai wai Glory! Abslam! KSU! Abslam! KSU! Abslam! KSU! March from! Glory! March from! Glory! Gentlemen! Hari Rajam! Gentlemen! March from! Glory! March from! Glory! March from! Glory! Abslam! KSU! Abslam! KSU! Abslam! KSU! Hari Rajam! Gentlemen! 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 March from! Glory! March from! Glory! March from! Glory! Abslam! KSU! Abslam! KSU! UAPW Dkhot Belawan Sendran ini ki para di sini mendasni gelalak nak along kata ke Jakashong ke sekolah ba ba Dkhot jong KSU Shong man kapor di akan kapor posno ba ini pertajam seisil ka tindira jong kaseng macam berang glory macam berang glory macam berang glory KSU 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 ke habis dengan kontak sini nak kalian juga kaseng lawan Sendran ya Dkhot agak tidak nak Jamin kontak sini ke nak kalian juga kaseng isu berai kibok yang kong nombor tahu agak ada dekat ni ki kena agak syakri nak betah kari baca bereu kam tam gini Ngut samla dami samla lodes agak lasyong yang di hagade ka klip mat kedung lak belong ka ba jingai nak kali ngi kasem wala kadai bunah news ni kamde ka kam ko besok agak ban syakri ka radiri baca bereu agak jukor ba ka jing terha ka ba kin jingai ni kasem te jing khublai ru kini ka agak kilong ki kime ki ba ai sim bislor lu sni ki bladap ki juong hi ni kilong yaram jong Dkhot ki kim lei ba ki dami nang nei sakmat ru in bislor ki kon ba ki nang duki ba ki nang slor ka man sim ha ka ba ki nia sakmat nang mata ki jing e jogari ba ja benreu la kha shai ki kon jong dap shenrang ha ka ba ki kloi ban len ladi na ka mata kari ba ja benreu khamnyar la dangin nyutang bagin yo ik samla ki ba menta kin syong ya ka along ka ba ban perkhat na ka menta ba bun balang bar khamban sin hi ha ka juk ka ba menta ki bun ki breu ki ba perkhat tangai ka maladi ngis no ban ai ka kit bok kit yang sikat dai e ya gini ki Ngut ki samaru mo blai trai kan rat hi ai pi ka met ka ba syai ka ba khlan kum ju ru be pin ya beng kali kawan bat nang nei sakmat ru ka nang dai ka jing sedang ka nei ka jing syong along ka jongi yimla ban tip aku sngi ka ba yin poi biang ha ka nei ka ju ka ba ngi ju ong kata ka ying ka ba ki pen phrang ke jing long chenrang breu tengi community ke jing mi jo phi na ka ni ru kan dai ke jing mi de ke jing chenrang ka men sem bat nang ni shakmat le se la dadai ha ke jing sisya ngas ngo ban pencelur ku mulung yalam kan khampalat ya ka e ka bangila Shah penbor la nei ke e ka bangila Shah thok bat ya ka e ka bangila susha pharep bangile bara ka jo ka poru ngis ngo ban maham jur ya barok hot ki breu ki ba sedang bentep etmeu ki bakila bakla baraga jo kapor ngi baham biar sa sisin hadin ki jinglat jung samla namar hatuk sngi hap bentengkan namar ki samla ki dang don hapedeng ki jing Shah hajar tengi maham ru itu ki breu bla jo padia palat uthli ba fisngo bha ban snap jar nang nei sakmat ai ka kot kan bishar bakan le ka kamram ka badai
Barhagajuk kapor bapin penrem madan madia nginginum Shah igi Dkhot ne shkmat bar kane kadi kasin bakhaddo na mata jong hiru lada pila balan ne shkmat aswa masenja kanu kuno kakam nakale yang jungi igi Dkhot inwan sai na yingi pi tetangga ne hi kentin ngesoban ong mat ceprang Islam mat ceprang mat ceprang mat ceprang Islam